Frank Motors, authorized dealer of Tata Motors PV, is now open at Lightcorny, Shillong. We are here to offer you India's most safest cars and to ensure you to get the most out of owning a Tata vehicle. Ka Mount Olive Culinary and Hospitality Management Shillong ka khot admission haki professional courses prepare. Ya ka jingtip ka ba khamnya lecture ka City Office 100-fold Academy ha Malki. Kaganhon ka bapursha yajing tumu jong sarkar banbu ya ka teme khalai ne ka casino khana parari bhoi district ne ka joint action committee against casino JACAC kimla ban kham na kandet banyo e ba jos ngau ya ka jing pancha ka jong wedi ministry ka sarkar MD hapo ko yin dorbar hinin kala sing ublei ka ba ula penpau pe kala don hadu lightly ki jaka ban penya khalai ki casino hari bhoi kini ki lightly ki casino ki deiru ka blayo da license ka basipor na kam da ban penya ya kani ki jing khalai kani ka jing krang ka jong UGM sa kayeng dorbar sanrai kamla ban kham de pin sosi iginong ilam jong joint action committee against casino namar dang haki knyat singi ki bladap ki dang dep ru banya kendo markmat yu menteri rangba ka jelau konrat ki sangma ha kamra trikam ka jong u ha ka bakila yos ngau kendiang ba yamanta shipor larai ban pensange no shwa ya kani ka kam hende da ka jingran ka jong UGM sa kayeng dorbar ki khot ka JACAC ka bakantop yu Ferdinand Kharkamni secretary uba bibi makdo president baderu chairman jong ka sunju ki rangba shnong ribhoi district ringkat ki rangba shnong kinong ilang jong ki seng balang FKGGP KSU HNYF kala shimda karai bakin khot ya ki MLA ki MDC jong barok santli constituency ki ribhoi padban benrap ya ki nong ilam ki sengnyam seng samla nohikai school but college lamber ki rupak mat jong ka dong ka thain baginya mi pait ba ha ka arflai trik mentau pnai ban ya pait ba ban persha ya kani ki jingtmu jong ka sarkar ban play ya ki casino mutaksi la ya shong kerki namba jong ka joint action committee against casino dan mengiyo ya ka statement jong law minister Shri James PK Sama ka karen halor kani ka casino belum apa jong ka thain boy kum ka ji kundu jongi kemudian lang chairman boleh juga joint action committee kunju chairman jong sejuk ke Bambasnong boy di Bambasnong kemudian lang ni presiden juga federation kasih jintian korup people kunjuru presiden juga international front kaba iwan ban pensyai syapi syapi pabak ni boy halor ka jimbi jong ka statement po assembly nane ka cipusyai terkum ke jingkeli babu lembah jong umile na po umroy Shri George B. Lindo kaba nakalian jongi kum ka kunhun jong ka joint action committee pau jong susi nomor hakini kiyat ski hadir miwan penduk ya menteri tangba Shri Konrad Sangma kaba marbsha hapo je pamit bat kamra ju lakal syai ba yakni ka subjek juga kita menghalai dan dikasih lah kliap shoy kan gade lah sange shoy kan mereka iba yo semobat menden baladon ki bayo ka license ane kum ka temporary license hangne boleh boy ka pen sosi hadu kata yangi ke bagi lam yang ka joint action committee but kalau mutasi ngai shong kerki hangne apa nompo ban shimi kerai kilat ganti mengiaki persyak yang kene ka jithu jong sarkar ban perlong ai lomba jong kene ka act ka ba the nuclear regulation of gaming act apa way ban itu ya sa ya kene ka casino dan kem khalai kum kata ka offline gaming kamun perlong apa jong ka temri boy jongi te plagi hati por la pawi jong persyak lomba jong ka ji shong ni komiti per bat mentar senru yi ya kaji keren bat ni pawi ji persyak bat kalian jungi kum ka joint action committee against casino ni so ban persyak jur ya kaji bom snap jong law minister ya ka kaji persyak jungi ki pai ba jong tham boy bat nakalian jungi ni so thu ya ki points ka bawa pemi menen hangte pembangila dawa ba shop nginyo ya kum kita ki casino ni so ba ni dongkam ban uplift shoy ki paiba no shnong jungi thamre boy pot kunjur kwik district hajala jungi hi bangin biang nadong shnong ni bet biang lada ka ni pai hakka pole puthi ni yo e jaka ka biang lomba jong sarkar kan mang hangi re hadu mata district jungi ladon om dunai ar kundai snam
ya kan district di Padang Kawiru ke Government College kan kemudian tang hapo headquarter nopo ndrei kadai haboro kitan market kum ki area chokari bhoiru kadi wahe te Government College ikan kum hapo musting hapo umroi hamauti hajirang kum tatete te hadir kataru ngak keren sham ka training center kaba kikna samla puli no kamshu puli shabar training ki haki skill ndrei kinyo hi kajing training hangne hapo district ajam te kiweru ki jingop jadi samla ha baide bor drugs bakinyo ya kachaka hikai ne bor recreate yang ki session hani hapo jongi henre heru mataru kampudulo te kata di kajing demand jongi henre ladangi ba ngin ya yerjor lang kumujulong jong ka sikim bagawa kalong ka babakla hadu katata ya ka district ka jongi lane ka jila jongi ban pelong ya kata kum ka ketem khalai te ham tasli ni ya kundu umne ban lasim ya karai ba ngin pelong ya ka jinglang paipa nomno ka ba hapo jong ka jingi dolang ka jingi khot ya ki MLA ki bade hapo kari boy jong santli constituency kita kemud nadu umroi mawati umsting nongpo berjerang berkumjuru ki MDC sekitar ini